Hakaneka step ingin tuai naga bentai santina marpo pada lai po snem sing kai jungi ublei unri undau sumari. Bar lai spa lai bentai. Kumbalei keskeshawa iawan shamikopa iawan isliang yame umpoliu chokajimba shaduan chomekutrai dajinkmen badakarwai lajing imiwanati Haka katang pa badukon badaman semba khod. Amen. Ka jing e jong try jing e Jesus Christ bad ka jing e jong oblay lembat ka jing selok jong man semba khod kindan rengkat bad pi baro. Bad pi ru. Ko han men ko para hakan ka step sachisin ngai ti yalade ha ki jing sumar jong oblay try kan rat ubelari bala sumar rengi hai kin ki sngi ki beladap bala pendap bala penbiang bala pej bala khmi yangi ula ya baro gijing don kam gijingi hakal yang kemat berkum juru hakal yang jong gijing emen sem gijingi ngi pen kan mau yala de hakan gasngi bo try u khod yangi ken ba ngin lej sha ki wepat ki para breu ki para bangai gijingi ki para marjan gijingi ki bala sajngai na oblay Hato mangingi persang na embanle yakane ke botrahi lahika yangi ke botrahi lapani lalaka jong ke jing im den mata kadau yo le se mangama pi ngi laklet ngi lalandet bangim simla banle yakane ke botrai ukhot kham tame bangilong kita kinong ablang brot ki babaha ki bawat ya kito ki para lang brot ki jungi banwat kito pra bangit ki jungi ki bla sa jungai na kayeng ke jong oblay to kay menta ngin penbab na utrai na gebenta kito kipor berkumjuro na gebenta baro kipop kisang ki banglale ha ka jing em jungi baman la kasngi da ka jing sngurat ber ka jing kuslai la ka jong ki jing duna bala ka jong kipop to ngin pa shu trai langba ka jing duai panmap ka jungi nga phla hablei badan bor baro badapi ko hanmen ko para da gijing prokhat da kikten da kikam da gijing leklet da gijing le palat jonga da gijing le palat jonga da gijing le palat bakrau e jonga namar kata ngakerpad ya kamaria bakod laki angel bakirukod badapi ko hanmen ko para banduai na gebanta jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro unisna yangi madalama bigi pop jungi unyalam yangi sha kaching em bom jukot amen Triken rat go blay isna yangi Triken rat go blay isna yangi Christo ma go Christo penem jangi penem yangi Traikan rat go blay isne yangi Traikan rat go blay isne yangi Christo ma go Christo ra go nong penem jangi penem yangi to ngenya duai ko blay me ba lapan paushna ya gajing pen em jong me shadu bakut ka prathai to ai ngi karpat bangin ap khmelanti da gajing kmen ya kuburam jong gajing kha yu uba imbat basansha rengkat bad me ha gajing along kaway jongomen sembakut ublay junam la junam amen
Kajing pulih naga kitab Isaya. Tu pentengen yau pa jonga ublay jong pi uong. Tu keren pentengen ya ke Jerusalem patu perta ya ka palakut kathama jongka. Palamap ya kajing poman jongka pa kalayo arpan kajing penshitom na kaketi utrai na kabenta kipop jongka paro. Kawe kasur kaperta hari kenja tu penkre ya kalenti jong utrai hari siap tu penbet ya kalenti ba na kabenta ublay jong pi. Ya kathem baro en sapendap ya ulumba pat ulumret baro en sapensendam te ka khendau ka ba khoro khoram kan samatan pat kichaka kipa sokro kin sachli hangta ya kaburom utrai en sapen pau pat kibriu baro kin sio ilang yaka na ba ka shintur utrai kala keren kawai kasur ka hukum to perta pat ngalakeli ya ka engen perta kado paro kalong uplang pat paro kacing pabriu jongka kalong tangkum usuntiu hakapentha uplang uyap terkong usuntiu ujlop hababe kal utrai halor jong u dashisha ukun benriu ulong uplang uyap terkong usuntiu ujlop handrai kaktin ublei jongi kane junom kilet kiu mapi sha ulum makinjang ko sion konongra ikakubor bapha penjam la kasur kat badon kabor ko Jerusalem kunongra yak khobor bapha to penjam yaka wat shep ding to ong hakinong ba ka Juda hakmi ublei jongphi hakmi utrai ublei uwan da kabor ba bat kaksangti jong u kasanshar na kapenta jong u hakmi kabainong chingjop jong u kadon bat u bat ka khusnam jong u kadon hakmat jong u un psa yala kilang brot kum unong sharai unum lang yaki kun lang brot halaki ksangti unra yaki halashadem pot unelam suki jai yaki ba dang ai puin kaktin jong utrai Sam kendai punriu nomor nyospa prapusa One love should try, people real. One love should try, yakan One love should try, kitchen kya ying try, wonder why, lagamula gadem, jing right my to right who try per day baro, halagasi kerku teng bating benim jongu, lam should try, even real one lam should try, yaganam baguro, one lam should try, kitnya ying try, wonder why, lagamula gadem, aki gentle ben lagi gampela utrai bade ya roba ting haloti me baron, one lamp should try, even one lamp should try, yaganam one lamp should try, kitnya ying try, wonder why, lagamula gadem, kababaro, kiblei jonki, kiblei tala, utrai marway, utau kapling dawarat urong play, one lamp should try, even real, one lamp should try, yaganam baguro, one lamp should try, kitnya ying try, wonder why, lagamula gadem, Tokyo kendel bertahu try
terwa lagang ulagade tuk men kubneng piru kendel bat koduria wan pen piru di isa isoleng kabaro wan lam shu try pin real wan lam shu try ya ganam baguro wan lam shu try kijiknya haying utrai wan terwa lagang ulagade Akmadu try na bahuan sin sharberte Bahus bishar bendru hajing shisha agaho Lam shu try pi bendru lam shu try yakanam baduro lam shu try kijiknya waying utrai wanturwa lagang ulagade Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Tuhan ku try, Tuhan slam shu, Tuma biaki priu ki pop jongi. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai dan rengkat bat pi. Kajing pule na gospel bakut kat kum Matius. Kaburam hame kutrai. Hakata kapor ujisul ong hala kisenran. Kumno piperkat. Lada ubriu udan shispa tili kilang brod. Bat kawai naki kayaj sakma. Hato unom ino ya ki kendai po kendai. Halum ban lejwat ya kabala sakma. Lada ulap yaka shisha ngong happy. Ukam snowkman ya kane kawai ban ya ki kendai ki bomsem layaj sakma. Kumta kamlong kamon ukpa junga ubahabneng bawai na kine ki baret kin jot no. Ka gospel jong utrai. Kajingero yame ku Chris. Ka gospel ka ba Ios ngomenten na ka gospel jong Matius kalanong ka bakat pra kalanong kalain ka ba kat ar hadu kat sau kapan kan mau yang badepi kakam bakrau ka jong ublei kaba ulapha yala ujong ukun pamarway sha kapratay ujisu ngitip bau blay ukpa uej ya kapratay hadu kata bat ulapha yala ukun pamarway ban pha yala kajong kajing im bat kajingwan jong jisu sha kana kapratay kapan pau ya kata kajing krau jong kajing isnei bat kajing ej kajong blay na kabanta kapratay bat na kabanta kajunga kajung pi kajing wan kajung jisu syakana kapratay lane kajing wan long breu kajung u kajing sim kajung u ya kadur kajunga kajung pi ya kata kajing telot kajunga kajung pi kum ki breu kadai na kabanta kajing penlaj im dei mata kedau menta kesngi ha kedekot shwa ke gospel ngios ngeu ke baong hanga hapi kohan men kopara kasngi jong utrai kalajan hakmi unsawan ban penlaj im yangi kanai kadai kata kadaiti lane ke kamram ke bakrau ke bau trai jisu lawan sak prathei ban penlaj im ya ke prathei barok kawai ban penlaj im yang abadepi na ke jingtem rau jong ke pop na ke jingtem rau jong kane kaprathei sipor kaprathei sipangsngi habau jisu lawan sak prathei ban penlaj im na ke banta jonga bajung pi na ke jing sneu jong kana kaprathei
ukwa ruken yang pada pi iwe pa iwe bangin sim benta ha kina ki kamba kamsan kiba ujisu ulale nak benta ke perthei ujisu lang ba gospel uhika yang pada pi ba ulawan sa ke perthei ban wat kerpang nak benta kito kibala jano nak benta kito ki briu kibala pejano ka jinget ka jingit how blay der mata kedau uai lang ba kane ka farsi chapang unong ablang brod haba udon kilang brod shispa tali ki khandai ki don hasanda jungu kim shem la yait sakma hanrei ka wei na kine kilang brod ka yat shakalanti la jong ka yat jingai na ka kunhun ka yat jingai na unong ablang brod der mata kedau unong ablang brod uino ya kito ki khandai ha ka jaka ka bakidan bat ulayuat kerpang na ka benta ka to ka balaja kana ka jinghikai yole se ka dei kerpang na ka benta kinong yalam balang na ka benta kito ki batrei na ka benta ka jingwat no ya ki bala sakma yole sing yong kiling do yole sing yong kiruniam yole sing yong ki katekis ne kirang ba balang kino ki khon ki chong blai ki bade ki kristan ki ba shim banta ha ka jing shakri ya utrai ka jing shakri ya ka bris awan ka jing u kerpang yola se ka dai ka jing khot na ka banta jungi kinong trei balang ba ngi dei bandon kane ka jing snut ho yala ka jong ka kamram ka jungi ka dai ningkong banwat ya gitu ki balasa kema ban shim kata ka jing ya shijam sakmat klem nyeu klem theu yala ka jong ka jing snub ha klem nyeu klem theu ne klem shim kata ka jing kemen yala di ngim nyeu ya kita barohan rei ngin ya sakmat kerpange banwat ya ki balas sakma banwat ya gitu ki bala pejano den mata kadau utra jisu pan kan mau yangi hadu kano ken manga mapi ko hanmen ko para ngisimti ya kane ke kamram ban le ban wat bat ban penpai ya kita gelang brot ke belajano ho yole si ngo menta ka de kerpang na ke banta jungi kinong trei balang kinong yalam ya ke balang hanrei ka de ke jingkhot ya pi we pe we ki bade ki kristan lara pidon hakano kano ka kunhun balang ka de ke kamram ke jungpi nadu kasngi ke bapilong u kristan nadu kasngi ke bapila yo pediang ya kata ka jing im jungpi kum kristan kanai ka deity ki jungpi pidan ka kamram ban wat ya ki balasa kema ban wat ya ki to ki para banget ke jungi ban khot ban wer ki lara ka jong ka buj ka bor dala ka jong ka jing im ka ba pisimti lane ka ba pidan ban khot ban wer ya ki para banget ki jungpi ban yat shaklanti ka bautrai ulapan i utrai sem kwa ba manga mapi lane kito ki belaja kinjar ngai hanrei ukwa yang ngabara pi ba mangingin long kita kilat jengai kilat jingkerku kilat ba maki kinwan pai shakalanti ke babha kana kadai ka benta ka banengkong ka bautrai upan kan mau yang ngabara pi ba mangi iwe pe we kum kristan ngidon kata ka kamram ngidon kata ka deity ban ya kerpang si jam arjam nak kata kajing sengau bahaga jungi bangim nyawi kita bangi dai ban sim kata kajing pen sitom kendiat ban tre sitom nak banta kajing kelak bamod kibru kibalajano kajing kelak bamod jong kinong pop kanai kedai ke banta ke benengkong ke bautrai ukhot wer inga badepi kabar pad yole se ke bautrai upan kan mau yang abadepi yole se ngilong une nekane ka wei kalong brod na kita kisispa ki balajano yole se yala de ngalaja ho yole se nga im ka jing im kristan nga le che ka jing aseng nga shim benta ha ki jing kam jong ka balang nga le yak e ka bang de ban le hanre yolo se ha ka jing im ben sim jonga nga pejano ha ka jing im jong ka met ka jonga nga don hapo ka balang nga le e ki kam ka ba blei ku pa u thai nga kwa nga hanre yolo se ka jing im ben sim jonga kapjano yole se kajing iman sim kajunga kajungai no na gitu gijinglong ki babha ki ba kures uhika yangi den mata kadau ngi dei bandan kata kajing snuthu yala dei ba ngi ro dala de ngi dei ban wan pai
sha kalanti ke babha namar utrai kwa yang ngabat api bangin jot lane bangin du no ko hanmen ko para hakane kasngi habau trai pen kan mau yangi bangi long kita kinong aplang brot ki babha bangi dai ban wat ki balasakma bat kumjuro ngi dai kita kilang brot yole se ki babha ne kito ki bala jano yole se ki tu bala yaj sakma den matakdau ngi don kam ban wan pai shotrai ngi don kam ban khot yakiwe ban yaj yakata galanti ke babha kamtame ban wan sha utrai hi marwe namar utrai lawan shakanek pertei ban shakri hanre wan ban shakri yakiwe bamangiru nginwan ban shakri kiwe lengba ka jing shakri ka junga ka jungpi ngila ban kring ngila ban khot yakitu ki balasakma den matakdau hakane kesngi nginduai kerpang ngin pan ka bor ka jung utrai bamangi iwe pewe ngila ban le ya kena kamba ke kamsan ke botrai ulapan kamti yangi ke botrai ula khot yangi bangin khot bangin wer bangin treshitom na ke benta ka jing penim ya ke perthei bad ka jing penim ya kito ki bru ki balas sakma na kelanti ke babha and yoro yo Jesus Christ Amen. Tungin yang ngin pelala ka jong ka jingej ngangej au lei pa badan bor barok unong tau ka beneng bat ka kendau dau Jesus Christ kon mamarwe sungu kutrai chungi ya lapon om sem khoj ya balakhana kamaria thesuti ya masala bain hopo Pontius Pilatus lasan arpna yu layap lat kemiap agasnya kebalai lami pat ne kebayap ulakeu sabreng usong sakamanu blai pa badan bor baro nang cha wan pat ban besar ke beim kebayap nangai thau man sem bakhoj ha kebalang katlet bakhoj ha gajing selok rekhoj ha gajing ma pop ha gajing mi pat kado ban ha gajing em bom chukut amen Laispa njupundri. Ngiai nguyame kutrai no tau Nabar gajing spun gajong me Ila yo ukmu bansa genau Gada jangkamu jangkade Tuduai ko para baga jing kenya junga ba jong pi kan long ba pedang ho na khma du blai ku pa badan bor baro to trai pedang e jing na kti jong pi na ka banta ka jing ro ba ro mar kertang e jing ka jing ma toy ngi ba balang bu ko jing o baro ko wei to pedang hon ko trai ngi kerpat ya ka jing duai bar ka jing trwa ba red jongi
Banamar ngimdon ru kaban ya sait na kabanta jungi tuan ban penlaj yangi da kejing ya da jong kejing isne jong me dau Chris utrai jungi amen. Utrai dan rengkat bat pi Rengkabat Piro. to kentiu yala ki danot Kintil Kisha. songinang utrai blay jungi Kashok Bat Kate. da sisha kalong basong hok bat kabadai kadai ti jungi bat ka jing pen em yangi haman lakapor bat ka jaka banaingu yame ko kanrat ko kpa bakut ko blay badan bor bat bom chukut leng bau trai jungi u Jesu Christ uba ha ka jing wan banongkong jungu ula shim ya ka jing long breu ba po jungi bat ula pendap ya ka saindur ka bamela mang na do menswa bat ula pli na ka benta jungi ya kelenti sha ka jing pen em bom chukut kenang ba ha ka jing wan ba ar jungu ha ka bor bat ka buram ha ka ba khadu khadwai upan bau ya ka nam jong me ngi ki ba menta ngi ap khmi ya ka ta ka sngi ngin la ban pnyang ya ka ta ka ba nginot ban kermen ka jing pen em bala kular jong me bat namar ka ta rengkat bat ki angel bat ki ar kangel ki khats em bat ki hima bat baro ki paj belen bat ki bor jong ka beneng ngi rwai ki jing rwai ro yame ban ngi pen bana klem sange Bakut, bakut, try, bakut, you lagi bat, leng bakut, take it down, rakaburam jombe. Rayo sana shadro, rayo sana klemkut, rayo sana you blake junon yaro yuta bawan aga kerteng utrai leng bat betai kidam dakaburam jombe rayo sana shatrong rayo sana klemkut rayo sana yublay junom dasha melong bukut kotrai katame jong kejing kuj baro namar kata ngikirpat yame topan kuj pan kentang ya kine kejing terwa jongi dag bapa yaman sim jong me kum kamjer halo jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ hakapor baladino ya u badala kaman snobha ula pediang ya kejing syasutom ula shim yukpu bad kebaingu yame ula kedia ya u badalai hala kesenran u ong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ia keba NIT na kebenta jong pi ha kejugur kam enda lalayabam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ula ai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai bat bom chukut ya keba enpenme na kebenta jong pi bat na kebenta ki babun na kebenta kejumap yakipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngei Katasin bangi bamyune upu bangi dinakane kakuri ipen bna kajing yap jong me kotrai dadadu men wan
Namar kata ngi ki bapan menta ya ka jing ya pat ka jing me pa jung u ngi trwa ha me ko tra yok pu jong ka jing em bat ya ku khuri jong ka jing pen em ngi dai ngu ai dam namar mala nyeu yengi ki ba bet ban yeng ha khma jung me bat ban sakri ya me da ka bas ngoret ngi kar pat ya me bangi ki ba yo ban ta ha ka met bat ka sna mo kres ngi long ki ba la panitali ka we daw man sim ba khoj token mau ko try ya kabalang chong me kabala priang hasatala ka perthei bato penjana ya ka ha ga chung it rangkat badu Francis ukpa ba ko jungi ul bat marwen u bishop jungi ka kan hun ki bishop bat baro ki lengdo token mau lem ru ya ki hanmen ki para sunrang bat kan thei ki balayathia da ka bakermen ya ka jung me pat bat ya baro ki balaklat no ha ga jungi snei chong me to priang ya ki sha ga jing sha ka khmat chong me to isne yang ibaro ngi kerpat ya me barengkat bat kamaria the soti bakhoj kakmi jong oblei ujesa bakhoj ukurem chongka ki apostol bakhoj bat baro kerukoj ki balapen snubha ya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing im bom jukot bat banginira bat pandan burom ya me daw khon chung me u Jesus Christ. Dau lembadu badhau kan long hame ublei kupa badan bor ha gajing long kawai jong man sim bakhoj barok ka boram bad gajing ro junam la junam amen. Kumbul hakum yang i daw nong penem bat kumbul hikai ngi daktin blai ngi nod banong ko pa jungi ba abneng kalong ka bakhoj kerteng jong me kanwan kahima jong me kalong kamon jong me ha ka kandeu kumba ha beneng to ai ngi menta ka jong bam jungi ka ba hala ka sngi patama bi ngi kerengkang jungi kumbang rogi ma ke beles ne yangi barwad yalam ngi sha ka jing pen shoy henry de pan la yangi na ka bas neu to pan la yangi ngi kerpat ko trai na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jong me to ai jing suk jing sa nya ki sngi jungi khnang ba da gajing rap gajing isne jome ngin lai barabo na kapop mangin yo jing da na gajing jenjar baro kat ba ngi dangap khmilanti ya gajing kermen bakhoj bat gajing wan pat jong nong penem jongi u Jesus Christ Mar kecume kalong kaima kecume kapor kaprom sinam la sinam kotra Jesus Christ me belong haki apostol jong me gajing suk ngai api gajing suk jonga ngai api wat pe yakipop jungi hanro ya gajing jong kabalang jong me bara gajing sbon jong me to ai ka ya gajing suk bat gajing tali ka wei kat kum kamon jong me mame uben babasan shar junam la junam amen gajing suk utrai kan barabor rengkat bat pi rengka bat phiro to ngini trua ya ka gajing suk iwei ha iwei pat gajing suk bat pi Ukun lang brodu blay make it keep up birthday to xiao sene yangi Ukun lang brodu blay make it keep up birthday to xiao sene hakmi kulang brod jong blai hakmi bukit no yaki bob jong ka prathei suk yaki to bla shakhat shaka jing khawai jong ukun lang brod ko kan rat ngam song phok man ro ngapo kayen junga han re shong kam dak tin kamen sim junga kan sakhia hi kaman kasnam kris kan ro kan lam shaka jing bon chakot amen
Jing im me ai Lama jonga Mangangam lagu trai Kremda terwa Laga jing im siaungu Dong in yaduai. Enda pendap yang i da kejen bam mensim ngikerpat red yame ko try bada kejing yo benta jungi ha kane kejing maya men hika yang i banteu da kejing stat ya ki e ki ba kenja prathei bad ban kso triang ha ki e ki ba kenja beneng dau kris utrai jungi amen utrai don rain card bad pi Ublay badan bor baro unkur kuya pi ukpa badukon badaman sem bakot amen tolisuk it batsakriya try dagajeng em babha jong pi is nango yaw blay Nomor R. Ali kucing sarbom juku Ali tu pen beki cingmu Tuan pen ikaya kaho Bayongin sale syadu jam Tukmen ko Israel Lajan wanu Immanuel Kosima krautan ki benril Alima menjob kajing snil Tuan ban pin lagi bajon Tuan ngekersyan ki batlon Tukmen ko Israel Lajan wanu Immanuel Kaburam hagpa berpun mensim bukut Kebangalang ramalingkong Jumta kerabot dan nama Amen. Enyoro yutra Jesus Christ Dalam Rasulullah